ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingnang jing start kadai ka atiar jong ka jingnang jing tip. Kamnyar na pedang gibriu gibala kenjo ya karta kabala rangba bakindang beteng ban pendep ya ki jing puli ki basyalor. Henrei hai kong laken tiu seimle ka jingnang jing start kalong ka ba koridor hadu kata-kata. Namar ba ila pendep ya ka jing puli graduate hakarta ka ba sanpu waisnem. Let's say hakum gani ka juk kaladai sakapor bakin pulut por ban yele kai sabat kiksiu. Ikong lakan tiu seimle ibaladon ru yagi kon kiksiu. Ibasa hakasnong lum umpi umsning. Idei ibadang supendep yaga jing puli graduate haga Bachelor of Arts na Balawan College umsning. Kani ka jing angno jong kani kalong keme ban pendep yaga jing puli wat hadin bakala yok kon yok siu. Kan long ru kanuksa ka babha yagi babon ki kon samla ki bala ino shiteng por yaga jing puli ki baladon yagi kon ki kti hagarta ka badang khana. Kum ka jing aiman siem yaga ni kalong keme ka Khasi Students Union North Khasi Hills District lengba ka Education Cell palalam khmat dau chairman u samla banjob maring lembat ki paradkhot kilapun ko buram yaga ni kalong keme hayeng sa jongka halom umpi. Kumban supentip hangni, ka kong laken tiu seimle, ka baladon saungut ki khon, bat arngut ki khon ksiu, ka hapru ban penbiang ya ki jingdon kam halaka yeng kasem, tang daka kam hikai school, ha Persara Upper Primary School. Kabaling kong ning syap nga ai ka jingkot ku ko do ya pi kisang ki SU na do ka district nado ka circle umsning bat nado ka lumumpi unit te kawi ka jing kentu jonga kalong ba pin nang ya chaprang ban ya rap lem ki pat ki para samlama ki dan ki para samla jongi ki bami ho laki start kat no ndai kim dan ti kala bakin puli bakin beteng yang ka jing puli jongki tang katahi ka banga ngadon ka jing tmu banga kwa ban ong pi ban pen i pi ma ki kon samla te kubre chubon na ka banta ka jing wan jong pi ba ro hakani ka yin jonga hakani kasni. Kama pau ko jing songu bat ka jing song buram hadu shikadai namar lengba uta uso uba ikong iyo lengba ke examiner per bai lapas ul pendep ya ka Bachelor in Arts hakasi mo te kalong kamdei ka kasin barengkong na kaliang ke siu bangin le kini ki kamtam ban ya kentiu ya ka pule puthi bat kane kandei kasin baar nam bakla habang yale kisnam gibadap ikong hagapor pendep ya kelas 12 ke matrik bat kumju mentah ila pendep ya ke BA hakasi te kane kalong kanuksak babha ya ki hep ki baret ya kun samla jong kadong kathan ke jungi jong district hi borok kuai makalong nuksan mar ba ki khana bat ki samla pule hapo ka jala ke jungi mentah por ki shui tang kata ka jingdulan ka jingkutlan bat kim scam ka jingmut jing perkat ki kamtam aku pulai putih bat kishunget kishung skongu ke jingkran nalandet nasharum nasaneng ba kadai kata ka jingbom yok kam yok jam kata ka jingkut lat ka ki basu shuai daw namar pamla ahing hasam hare ke gunuksa ba ikong ipen i kalong kanuksa ba bha habadon ka jingtrang ka mansim kan mau ka jingkut lat ka jingdulan bat ka jing penduk mansim kamdei ban kanlong ke jing khanglat andre kalong pat ungsa ba pen i ha pidon ke jing trang ya kadong no kamtam yal de simet namta ban kentiu ya ke pule putil ne wat bun kiliang ro hari pidon ke jing trang hi kan mau kata ke jing trang ke de ke jing job ke jung pi ngis thu shai ro ba ha ke jing ti jung kum ki bro mi bun ki jing habang i ya ikong ngisui ba i ila
ilayo kene ila pas bah lane ila pendep ya kata keran bi hadu ka kerta basan pulai ring tu jing im jung i idon la ka jing ha ka jing ti ka jing im jing long breu hi ni se i ya ka ka ba lami uso hanre kim perkhat bat kim kan mau pat ka ka jing ti ka jing jong ka jing jung ki breu ikermen ba uble apring kita ki baro undor kat lem bat phi kong kumju king kesem jung phi kam tam ha ka jing long ru kan the ka jung phi pidon lagi kun kiksiu hak bagi hak pendap bansa penpeja hari pipin ipat ekonom ksa wah kata belong ka jingnang ka jingtip banwat ka jing start kamde bankut tanggal de simet hari pipin ksa wahapan syaki hep kibarit badia ka peteng ban sawan Iwan hang ni ban ai khubli kerpang ipi bat ban ketbok keryang ba pinangla susu ban peteng hagi jung pule wada karta ka jung pi kaba lese kamnyar naga jaj benre ko jungi ki bashim ya kum ne sinjam ne kum ne mo jam ban ya chakman phila long iwe na inuksa iba bhatam ya ka jaj benre ko jungi ni sungthu ba ka pule puthi kade badun kam bha hapo ka jaj benre ko jungi ni i ka jing pep steng por jong ki samla pule lengba ka jing pule jung ki ha irta ki ba khamren henre lengba jong pipat ni ba philong wei nuksa iba ai mensim ya ki samla pule ke jongi compare hakarta compare ha ki jing stom ni ki jinge ki ba piha ban man philala ban pendap ya gne ka banta philayo ya gne kardan lengba jing tre stom jong pi te ni nalim kaseng ni wan hang ni ban ketbok keryang ipi ban ba ni kerman skam lengba jungpi ngakan turu ya ki samla pule ki badon apo ka bri nyotra bujungi bakin shim ya pi kum ganuksa mo kin shim ya ikong lakan tiu simli kum ganuksa hakajim gujungki bakin shim ban but ya kene kanti banong ba lengba ki bun ki jinge ndei habakadon kamon kalap ro kaple ti ba kiwe ki samla pule jong ka jaj benre ko jongi kin yo i bat kentip ba kong la kentip semli hapadeng ga jing hab ban psa ya ki khun ki kiti ha jing pendon kam mi jing pendap penbiang ya ki jinon kam ki babun haying asam hendai phila kenjo ya ne ka thong phila po yo ne maumer ba phila pendap ya ka bachelor of arts ci ni kerman skam baki samla ke jungi kini iya kini bat bakin shim ya ka pule puthi kede kawai na kimat ke bakong santam bakum ka jaj benre ke jungi kwa baki samla khasi ke jungi bakin ya be syakman om bakin syukut tang hi jing pule iba ki kelas le ki kardan ki badang khamret andre bakin nang ya kenang but ya kanti ke jungpi Dah abang ala pas ya ke kelas 12 hang te pa Balwan College te ngala kwa ma ban le saya ka biiru idan ita jing trang na kami sim jonga mangakwa ban pendep saya ka bii te kum ta ngala le sa ka bii ngala le puli te hapdeng ka jing puli ha ka bii ngasot tenat mal kham tam bade de kakten khasila jong te ngasot tenat ngala hiru ngala ban omang ngala nama ngala dap ngala pas to ma mentak ngala long kam dan jing te kalong betang ka jing kentu jongai ki kena samla mo ba ngasih ngobun ki ang baka khasi ka mangi ki khasi ngi ka khasi te ngala mat ila dia kam dei ka ba mo ka dei ka jing minat ta ka dei ka subjek ayu ru ka dei ka jing minat hi jong kena lada ki babun ki pas i feel we an kamut ayu kata mo kamut kadai ki jaitu ki minat na kata kada ki feel ndela da minat ke ka ba ru kanjam haba minat yala dia ngade khasi no ngade khasi paka ngasutenat hi ka khasi ngasutenat ban pule ka tin khasi la jam hi ni kwa him banang penyar bun mentangi layak keren khle ma khasi english layak keren khle ko me ki saya ong ki khna samla khalish halor kata te yala di ngadon ka jingkwa ma ban pendep ya ke iru tambah longun ta ke
la sngo jenjan ma kaliang kapisa pilan nanta kapor nga kwa nakabanta ki kena ki bang hikai nga kwa ban niadan bat ki te kata ka jing pulir nga kwa tamba longkum ta kan la dadai badan sibuk madad dai ki badan ha ka namar ka de ka subjek hasi ka kham jenja ban yo mo man le da ki ni distance education ru ka jenja mal ba ka de subjek hasi hablet chane hu katungi haban pulut por satai te ngan sadu pat mo ya ka school pat ka bang hikai ngan sadu ban ngan hapa officiate ki kena ne kumta kan te nata kadang nga pa de nga kwa ban ne don no shwa ba ki kena te ngan sapet pat hadin lada kat ba penya jublai la play kalat kalenti te nga kwa hi ban pandep ka ME ro hakapor bang le 11 te nga sulit kum inan rugula nga sulit tang exam te endang ala poi class 12 pada nga shem nga ong yo baka mo te nga mansi nga asu ai officiate na school te nga let kelas kanya la di man la kasing ai officiate te hakani ka dang lali kan ngi iru nga ai officiate iwi nang hikai ban hikai hadu mentan nang la adep puli kan te nga dang le join train tahi banai Julai nang la adep hakani ka bi kajing yang ka don dai mo tang balong kumta kan la dang pensngap ta kajing empoi ru shanu ma dang pensngap ta kajing empoi ru shanu kawai ka baning kom te kan dei kapisa man mangin hapse man ka semester hapse ma nri hajar nyu hajar kumta kan ni hapse ma hakapor pasai pisa te das ngo benet kan man sei tang ba bakwa pat ban tharang ban pendep ya kajing puli ngimban se ma man sei kapisa arta rolong kumta dang khamduna dei kum manale yang ite kala ngit melabun tak ada. Kiksi te kim dan bi kanu ru kan kaban persya yang halor kata jeng lipuli jonga ngia sultanat be ngia le be kun ru juang hi ka kun ru kam juang ren belai mai pi kwali school kim juang ka e ka bangale manga ki kenlong haba ki bangale ya kalenti babahate kim ongai ek